Ka estimate committee jong ka ying dorbar thau an ka jilla hapo ka jing yalam u MLA ka nongpo constituency ba Meral Bonds em ko mu shongknor menta ka sngi ka arpo wei taring naitung kilahyar she Ribhoy district ban let jurib ya ki jingte ya ki jaka a jing sumar ki badan ha Ribhoy district ki bakentop ya ka MCH hospital ka badan ha kasnong umran ka badang don ha pedeng ka jing penbit penbiang haswa ban yo ban plino ya ka trauma center ka badan ha civil hospital nongpo ka jingte ya ka building office jong u DMHO bat ya ki arteli ki school ki bakentop ya ka polytechnic ka badan ha kasnong nongkra bat ya ka Iklavia model residential school ka badan ha kasnong pahams im hadien katay ka jing jurem nakaliang uba Meral Bonds im kumusyongknor jong katay ka committee habakren syakilat pathay kubor ulaong ban nakaliang ka committee kan buat din bat pentikna habeday bat kini ki jingtay knang bakikam kinlong ki bayaj bet yaj renti knang ba anla ban pendap ya kikam ha kapor ka babyang nakasinging don ha kani jaka lang ba jong ka estimate committee jong ka Meghanian District Assembly ka program ka spot inspection ka bangila penbet ha kini license ki belale ka bakentup ya education department but health department ka estimate committee ketiga committee ya ka baka sorkar kala benset kerpang na ka benta bangin budin ban pentikna baki estimate ki bala penkre na ka benta ki jingte ki bapher kila ambil hospital kila ambil school aga jalla baro ko way bangin budin ban pentikna bakin long ke bibit ke babiang bat ki kam ki ban dep aga por babiang bat kani committee aga juk ke por kini ki pending issue ki bala sateng ki kam ki babun ki badang sateng kala bande na gajing bom don funding kala bande na gajing bom biang ke estimate kepala sana kala bande ki issue ki babun ki don yelek kat bala ban budin na ke committee bat aga ni ka spot inspection ke bangila yo ban pendep kini ki license ke bakan thuk ya ka Eastern West Khasi Hill ya ka West Khasi Hill ya ka West Garo Hill South Garo Hill Ribhoy district ni di district ke bangila kobo kini ki license ka bakan thuk ya ki residential school kumhalau bertun nanta po Rongjeng nanta po Edenbari West Garo Hill nanta ki polytechnic idon artli ke we ke nong stoin ba ke we ke po nong kra nong po Ribhoy district nangta ki badai bat ka tenat peng ko ke khia ila yo ban jengo ya ki artli ki trauma center ka we gidi ka ba tura bat ka we gidi anong po bat mentah ni jong health department ngidan ha ke MCH hospital hang ni apa umran parila umsning kontonsi Ribhoy district hukum ka committee ngila lab bat ngila syam ki don ki bentah ki ba ngihap ban budin na kalyang jong committee ban pentikna ba kini ki institution ki bakentuk ya katanat jong ko kekhia ber pulih putih kidei ban dep kloy kat bala khanang ba kinla ban long operationalize nam ta gi mentoy jong ki pai ba babun ki balang lagi di residential school lagi di kini ki EMRS ke bengi la yo ban pej ka we ke dia po pamsim bat ka we ke dia po samanda kini ki Iklavia model of residential school bat kumju ro pedi ba katanat jong ko kekhia bengi yo ban budin bat kini komiti ingin persangkat bala ban pendikna bagi ki baro ki bang sorkar ka deban sanction apa ding kijing duna ki babun ki bang ya kendu ndringin budin bagi ni kam ki deban long nam tang jing mentoy jong ki bai ba jong jella bro